Ka hukum jong ka Meghalaya High Court kaba la mih ha ka 20 tarik u Nohprah 2023, kaba la bthah ïa ka tnat kam poh ïing ka sorkar jylla ba ka dei ban pynkynriah kam noh ïa u Jagpal Singh Dhanwa kum u Superintendent of Police, SP ka East Jaintia Hills, ka la dep ban treikam ïa kaba ka la don ka jingbujli kam katkum ka jingpynbeit jong ka sorkar. U Jagpal Singh Dhanwa u la shah pynkynriah kam katkum ka jingbthah na ka Division Bench jong ka Meghalaya High Court, ka dei halor ka jingbymlah jong u ban pynsangeh ïa ki kam be-aiñ kiba ïadei bad ka jingtih ïa u marpoh khyndew u dewïong hapoh East Jaintia Hills bad ka jingbymlah ban khanglad ïa ka jingshalan tuh ïa u dewïong na katei ka district. U Dhanwa u la don ha katei ka district naduh u snem 2021 bad ha ka hukum ka ïing kashari ka kdew ba u dei u officer ba la tip bha ïa ka jinglong jingman hapoh ka district. Bad ka High Court ka la ong ba katkum ka interim report kaba 19 jong i retired Justice B P Katakey, ka pynpaw ba u Superintendent of Police u khlem lah treikam ban pynsangeh ïa ki kam kiba long be-aiñ ha kaba ïadei bad u dewïong. Ka High Court ka la ong ruh ba ka dei halor kane ka kaiphod jong u retired Justice B P Katakey ka long kaba donkam ba ïa u Jagpal Singh Dhanwa ban shah pynkynriah kam ba la bthah marmar ïa ka tnat kam poh ïing bad u Director General of Police ban leh ïa kaba donkam. Ha ka 20 tarik jong u bnai Nohprah, kata ha kajuh ka sngi ba mih ka hukum, ka sorkar ka la pynkynriah noh ïa u Jagpal Singh Dhanwa sha Ri Bhoi District bad ïa u SP ka Ri Bhoi u Giri Prasad M la phah ba un shimti kum u SP ka East Jaintia Hills, kaba paw ba ka long tang kum ka jingïakylliang shuki hapdeng jong ki arngut. Lada shim ïa ka jinglong jingman kine ki artylli district, ka Ri Bhoi bad ka East Jaintia Hills, ki don bha ïa ka jingïadei bad kiba bun ki kam, naduh ka jingïaid lynti jong ki trok kit dewïong la ka long uba kit bad ka challan ne ba shu kit be-aiñ, ka jingïaid lynti jong ki briew bad ki kali kiba shalan ïa u drugs na ka bynta ka khappud jong ka East Jaintia Hills na ka surok bah National Highway, kumjuh ruh na Guwahati lyngba ka Ri Bhoi District, ka jingpynïaid ïa ki martuh, ka jingshalan tuh ïa ki masi lyngba ka Ri Bhoi District sha Bangladesh, ka khrong khajna be-aiñ jong ki briew shimet lyngba ki khyrdop, ki jingtih be-aiñ ïa ki lum ha baroh artylli ki district, ki jingkhrong pisa be-aiñ na ki kali kit marbam, ki kali kit syiar, ka jingïadie umphniang tuh bad kiwei kiwei ki jait kam kiba long be-aiñ. Ha u snem 2023, na ka liang u Shillong Mail u la lah ban sei madan ïa kum kine ki jait kam bad la lah ban lum sakhi ïa ka jingdon bynta ki seng bhalang, ka jingdon ki jingkynnoh ba ki seng bhalang ki don bynta bha ha kine ki kam, ha ryngkat ruh ki briew kiba don ha ka bor bad ki runar kiba ju kamai bymhok lyngba kine ki jait kam. Ngeit ba lyngba ka hukum jong ka High Court kan kyrsiew thiah ïa kiba dei ban trei hok ba kin pyndep ïa ka kamram kumba ki la shah bynshet ban shakri ïa u paidbah.